Bun bha ki bakali nga ya ka ne ka wei ka chingkali ka karta ka badai biang banyo samla. What is the right age to have boyfriend or a girlfriend? Man la ki por ki samla jongi ki kali nga ya ka ne ka wei ka chingkali pat nga kali ki ka ka jumut jongpi habapi ong girlfriend habapi ong boyfriend lani us samla ngam so tho ka jumut jongki namar habangi ong samla ka de ka kapor habdeng ka jinglong rangba bat ka jinglong khana habangi ong boyfriend lani girlfriend pat ki de ki perlok sendrang lani ki perlok kanthei ta ka jumut jongpi gen ane baro usunrang bat kanthei ki don girlfriend lani boyfriend hatu kata kam de ka jingisha nado kapor ka bangi dang sausnam lani sansnam indon perlok sendrang bat kanthei kadenem baro ngidon ki friend bat ngi at sakani ka kentin boy lani girl hakani ka kentin bat ngi pengkala ya ka meaning jongka Henry ladangi phaipat naka dictionary point of view ka meaning jongka kampat kala kade ka jumut jongi ken kabala kala habangi ong friend lani perlok kamdon kam yang ibandon kata ka jingide hakamet Henry ka jingkala jongi imlang salang jongi menta kalapan pair ya ka jimut jong ne ka kentin samla girlfriend lani boyfriend ki bangi yo i menshua hapok film kala jalut menta hagini ki sngi jongi mdera ngi jo i ya ki porang barki ong ani ki porang de marsen ya kendu ya kerushut be marsen ya kendu ya daj wat ya kitu ki bang kendu hagasen ke banungkong ru Henry ka ne ka jingle kala wanja hagani geri jonga jongpiru pat hangtaken kawan kata ka jingkala hagamining jong ne ka kentin samla boyfriend lani girlfriend balai ka longkum ne menshua tang hagi risap ni Henry menta wat hagani geri jonga jompiru ka jia kumta hato phitip ne em kane ka jinghisha bahaga si yatho jongki arung kibru omde tang maki bayat ho Henry bun ke baya kendu bun ke baya tar serut syakir ka bangim yoi balai kane ka jia namar kala pher ka meaning jong ne ka kentin samla boyfriend lani girlfriend ka jingkala om haka dictionary Henry ka jingkala ka de haka jimut bar ka jing perkhat jongi mentah habangi ong mangidon jingede kibriu gila perkhat sniu mentah habanga ong bangadon ka jingede bat phi hato kata ka de ka basniu man kaski ngakendo bat phi lengba ka video jonga bar kata ka jingede jonga bat phi kanang scam hato kata ka long ka basniu hato kani ka jingi kendo jonga bat phi man ka janmet hato kam de ka relation jonga bat phi hato kam de ka jingede hapdeng jonga bat jong phi kata ka jingede ka bangam jeliu ba hapdeng jonga bat jong phi hato phimdon ka jingede bar ki bahayeng asam jongphi ki henmen ki para jongphi ki parlok bar ki nong hika jongphi hato phimdon jingede bar ki Henry menta kala pher kata ka meaning habangi ong jingede ki beru kala perkhat sniu menta habangi ong bangadon jingede bar ite no hikai bun ki bansa ong bak ki don ka jingede ka ba chalendet habanga ong bangadon jingede bar ite perlak jonga bun ki ba ong pakidon chalendet balai ka jia kumne pi baka jia kumne namar ya ka jimut jing perkhat jongi la hijack lani la capture da ka ne ka jimut ka basniu hato ngimla banlong perlok ngimla banlong best friend balai usunrang bar ka kanthe kimla se banlong shi perlok can't they be friend haba ka kanthe ka dei ka perlok jonga bat nga at sa kata ka kentir girl kala long girlfriend ka perlok kanthe Henry menta kim sngau tho shu kumta Henry ke sngau tho iya kata ka kentin da ka wepat ka jimut pidi ban sngau tho iya ka ne ka relation lene kata ka jingide ka bangam shadow try do jong ka met jongi shadow ka mensem jongi hatu phimla bandon kata ka jingide ka baklem don ka jingide hakamet ka long ne em kata ka jingide ka bahari kam don benta hangta menta ngadon ka jingide bat phi ngakrenang ne bun ko yo mentoy na ka jing hika jonga ka rung shadow try do ka mensem jong phi hato omdon ka jingide haplen jonga ba chongphi nepis ngau kumno habang ong ka jingide ka bari kamde tang ka to ka jingkor shoot snap bat ka snap habaki artli ki met ki yakando de tang ka sne do jongki ka baya shoot bat ka ne ka sne do jongi ka de tang kata ka ek bat tap ya ka met jongi nepnong kumno kata ka jingam jeliu menta habangi de shiperlok bat habangi keren kata ka kentien ka ngam shadow ka traidu jong ka jimut jongi bat larafis ngab hai ya ka niki kintin kan ngam shadow ka traidu jong ka mensem jongpi kata ka jing ya ka shoot snap kelene ka jing ka shoot jong ka sne do ka dan benta ayu bat ka jing em jongi ngam la ban ong bakalong ka basniu ni ka long ka badai ka de ka jing ji jongpi it's your choice Henry wanam pelong ya ka benta ka bongkong san haka jing de jongpi bat ngatip ka ka jimut jongpi haba phikali karta ayu ka badai biang nak benta ban yo samla what is the right age to have a girlfriend or a boyfriend namar ka ne ka kentin friend de ban jangai na ka met jangi de habangin le kumta in wanra ya ka jingkala ka bakrau ya ka perthai ngatip ya ka ta ka jingkali jongpi ka ba phimut
Pila ban khot ya ka romance leni a secret affair. Namar kane ngi dipan singot ho ya kane bangin dipan penja ya kata ka jemut naka jemut jangi kenang bangin yok perlok. Kani kalong kepadon kam sisya. Namar ladang ngim singot ho ya kane ngin om don perlok syu. Ngim la syu bandon ya kata ka relationship kapagi khot ka friendship. Menta ka jenggali kalong ka kerta ka badebiang ban ya syanglok. Hato ka deni kata ka jenggali jengpi ka bab himut man kali. Lara fidang li school jengai nak ne ka jengede namar ka long kumu khnyang ka ban bamdo ya ka jemut ka jemper khat jengpi phimla ban control ya ka henry maka kan control ya pi kane ka de karta jengpi focus ya ka ban san ha ka jengem jengpi pen itho ilade sha ka perthe lane pawa sha ka perthe ya ka best version jengpi om ya ka bad version jengpi namar ka jengem jong ubru ka longkum ka pisanar ka badan artali kidur kadai ka jingjit jangpi ka phin pen pau sha ka perthei ya ka best version jangpi lani ya ka worst version jangpi wanam kerki than ha ka jingim jangpi ka don la ka jong ka por ha ka jingim kani ka jing ya kar shut sne do ai pakan jia ha ki benta ki ba kham sha tin jong ka jingim jangpi ya menta hi im kumni kum ba philong pendap ya ka ba himut ban pendap wat ya ka ta ka ka ba philamut ban yo ha ka jingim jangpi kumbagi kitin temben jangi ong wanam kerke ban syong kulai miao wanam kerke ban kiu ding sok man ken kani ka be ka jing sneng ka bakong san bang yo na kini kinong rap ya mango leni usok pieng kini ki bru ki bak hayi leni ki rap ya uding sok pieng ki pej bah ki kimi bah ya uding sok pieng na do ka bor bo dang ret bat la ki lap ba uni uding sok pieng upho sentiu hakerta ka ba udang ret ki phut leni ki wengno ya kini ka sentiu kenang ba uni uding sok pieng om sei ya ki sok hakerta ki badang ret namar lada usei ya ki sok hakerta ki badang ret la syu ban san ha ka jing im jong o kumta ki weng leni ki phut ya kini ka sentiu kenang ba unang san nang roy ha ka jing he jing san jong o ban long uding sok pieng uba sei sok ha ka jing im jong o namar sisen ba ulas tang ban sei ya ki sok hakerta ki ba udang ret la syu ban san bat haba la ban san la syu ban sei ya ki sok ha ka jing im jong o ki ban sawan un sakut kumta unom he syu unom san syu bat kumta kini kinong rap ki pej bahaya kani kani ka ju ka jia ha ka jing im jong i kum ki briu wanam kerki than ban khet yo so im ya ka jing im bat ka jing long samla jong pi ha ka jing khoi wanam ai ban on pen tho bria ya ka jing im jong pi kat kum ka research jong ni ki restart hari sapni hari Amerika lani hari Europe lalap babun ki briu ki start ki de nagari India ki de nagari China lani ngilaban ong nang ni nari mi jongi namar balayu namar kini ki samla lani ki briu ki badan hari Amerika kila im kata ka jing im la ka jong ka perthai kam don bor kam don anchu ban telakam ya kata ka jing snu pajia hangti hari sapni ki khon hakarta ka bakhan ru khanyo lani khat prasnam kila mi no na ying ban im ya ka jing im ka balai loit bat phitip hi kata balada usamla hakarta ka bakhan ru khanyo snem ulai loit ka jing im jong u kan long kumno badai namar kata kimla syuban pendap ya kata jumpuli jongki bar kisah kur kumjo namar belayu namar ki im ya kata jing im ka balai loit ka jing im ka bakerke ki im ki ya syong ki ya sa bar kita ki bagi khot ki girlfriend ki boyfriend jongki bat habaki thaj ya kane ka we ka girlfriend ki im rangkat bar ki we par ki girlfriend bat nangta kimi kini ki jing sniu ki ba bunjat ha ka jing im jongki henry mangi ki ba im ki ba syong ki ba sa hang ne hari khasi jongi tongin singo thu shai bhaya kani bangin wanra ya kani ka jingmut ba shisha jong ne ka kentin samla girlfriend lani boyfriend katkum ga meaning ka ba shisha jongka bangin om kerki than ha ka jing im jongi im ya ka jing im ka ba lai loj habang ong lai loj hang ne kamut free na ki to ki tension kabangi kwa ya ka jing ya kershut but focus hilade ya kata ka jing thumu jong ka jing im jongi but habang apon kot ya kani ke video jong aman takasi ngan ongi phi ya ka we ka kentin im ya kata ka jing im ba haba ke video kin pet ya phi kinong ani wow ka jing im ayukum kate ngakwa ban im kumaki ngakwa ban long kumaki tolong phi ka jing shai ya ka perthai ngin second do phi hakwe par ki video tat hadu ka tak por ublai unkur khoi phi